Ira utrai dia viewers kibadan haka YouTube bat kumju haka Facebook. Na aku beli fi season 4 haka ketang jango Jesus Christ subhana Nazareth akan ika step Saturday ka live way trek jango banai Agas. Taka jing hikai kabangan ai menta kalong kabadan kamba. Kadai kaba uji suhi uhukum. Bakal adai ka poringi bangin yok snow ya kan ika jing hikai. Tang ban yok snow o para banget Henry ba pindah penkok ngu ya kan ni ban le ngau ya kan ni ban penkok ngu ban le namar balai namar ba uji sukres haba hikai ya kan kanu hikai ni tang bangin shu yok snow hagi jingmet perkat ban penkenan hagi jingmet perkat na kaman si Henry bangi dai ban kok ngu ya kai kaba uhikai tiswa bangan hikai fi kene daka jing ai jong oblai ngala dak pen kok ngu ya kane kaba Jesus Christ hukum bat ngidang ya mentaru ti ngakwa bon ong ni fi ka ken kane ka jing hikai ka bangan hikai fi kane mentakasni bat ba oblai unda sngo bhasisha haba fi pen kok ngu halor kane ka jing hikai ka dai ka jing hikai syapang ka jing penlong senran tungin ya pai na ka Bible figadan ka jing ya per hapadeng usenran jang u Jesus Christ bat ubasulet jing ya sang man na ka sandi balet si Bible study bat ubam jule ai na ka bentau Jesus Christ Henry ka hukum jong Jesus Christ na ketaka great commission jong Jesus Christ ka long back ban penlong senran ya kibri tongin ya let naga gospel Mathias kalnong ka ba arpupra ka khat ka ba khat pra kanau ka kalnong jong ka ba arpupra jong ka gospel Mathias kadai ka ba hadin ba Jesus Christ ulami pat layatu syapang ka jingmi pat uji sukres barhat khat ka bakhat pra layatu ba uji sukres swabun kino syabanan ula ai yakini ki hukum ula ai kani ka hukum tongin puli na khat ka ba khat pra ka ktin jong blai ka ong humni ba jisu ulawan bat ula pta ha kisenran lani ula ong ha kisenran la ai baro ka ikhtiar la ai yana ka bah beneng bat ha ka khendau khat bakhat khendai wong ni namar kata to khino pi dapen let long senran yaki benria baro dapen baptis yaki haga kerteng ukpa ukhun bat umen sim ukhun dah hikai yaki niki senran bakin kok ngu ya ba bakin kok ngu ulet yaki ki bangala hukum bat pin tiknai kani bangan long lem bat pi hadu ka bakot ka pertai pi ki niki kentien jong Jesus Christ yai wong da wong yaki tu ki khat wai ngot hang ni wong khilet penlong senran yaki benriu baro kai ka jinglong senran haba Jesus Christ uji yaki di ki khat arnut ki senran wai ulan no udino reng ni sa sai khat wai haba Jesus Christ udan bat ki kumba laisnam no laisnam ne laisnam shitan haba udan bat ki uhikai ki finda puli kani ka kitu ki ka gospel kat kumu Matius, Markus, Yohanes, mat Lukas ru. Pina puli to pi bahabau Jesus Christ uhikai ki tang yaki kentin. Tang bakin nang ban let yalap tang diki kentin. Lani bikin ai sermon. Lani bikin pensengau tenat yaki beri. Henry ai ru yaki ikhtiar bat kabor. Makabor man le yu ni bau jisu ha bau yalap dia kanu ga gospel yalap dah ikhtiar bat kabor haba wat ki men sim baman ni ki men sim ksut kilek no ki kenriak no na ki beri tengah ju pindah puli barok kini ki saw
jing tho jong ini ki senran ka ba tho shapanga gospel jong Jesus Christ pin lap bet bau hi jisu hikai ki ru haju wa ka bor ka ikhtiar ha ba ki let yalap kam dei shu tang ban entertain kadadan ka jing pen kendu ha ki briu ba ki briu ki da kela ka bamut hisap nang ta ha ba ki kendu ya ki badan men sim baman ngi ba ki tu ki senran ru kile ya kaju kinang ban be men sim baman kinang ban apet khia ki bapang handrai kat baka kanika niam kerkom kayo tersat nadu ka lais pa century PE baka jinglong kristan kala dei tang bang isialap ni ki pulpit kam dan syu sisa kata ka jingalap kepada ikhtiar bat kabor kidan kendet handrai ambaro kile ya kata handrai hakapor jamo Jesus Christ sudah hikai baki briu kidai ban tang bikin syuan kumtu handrai kidai ban dan ka ikhtiar bat kabor kidai ban sumaru yaki hukum jamo Jesus Christ kamot kumno ban sumaru yaki hukum jamo Jesus Christ ban le ya kaman jamo pa ban ya kata ka jing em ka khu Jesus Christ ong kombau pa jong fiu bhawnang ulong uba khu to phir pinya ya ka jing khu nya pinya ya ka jing jana ho nim pat jana in rai roi ngia be sata ka jing jana hanai bon sim menta ki balat jing seng na kren ni da ka jing kit khle ambang abishar kim yo ban lat lut na ka pop kim yo ban ya kita ki hukum jong Jesus Christ kia khle lang bat ka perthai kita ya khle bat ka pop kawai ka kejat syayeng mane kawai ka kejat syaka perthai dia compromise bat ka perthai reu Jesus Christ abo pha ban penlong senran u khat ru bangin em kata ka jing em ka bakhut fi ha baka dan ka jing em ka bakhut hau nu bri undan ka ikhtiar bat ka bor na ublai ka ikhtiar ban yalap ta ka bor ban pen kendu ikibri ri abu Jesus Christ uhikai ya great commission ini ka jing penlong senran uhikai ru ba kini ki senran tang bakin syalap ya kini ki wai pat ki senran ki bathmai bakin syubut ya ki hanrai bakiru kinle ya kaju lada kini ki khat wai ngot senran kinang ban pen baptis kini ki khat wai ngot senran ki di ban hikai ya ki wai ru banang ban pen baptis lada kini ki senran kinang ban be men sim baman ki balayo jing hikai na Jesus Christ ya ka jinglong senran kini ru kidai ban hikai lang ya ki tu ki nong but jengki bakila ban be sud haga kerteng jong Jesus Christ bakin pen khia igi beri wapang haga kerteng jong Jesus Christ kidai ban le ya kata hadai pmi isu para banget menta PE menta ka pejak kamet ukres ka pejak kimle ai kilat jing seng ki struggle om yo lat lut na khop ki struggle hajaka bal adai ban mi ni ki sau konro ban le yalap dia ka gospel daka ikhtiar makabo nama shibun man tagidang syate akan jinglong merau syate akan jing pendik pembuat syate kita ki flame ki baja clear syate akan kam aurea syate akan jing bam yama syate akan jing money blai thau syate akan jing it akan perthai syate akan ki khana samlam tagi ki syate ki jing di pembuat syate ki kam aurea ki babun ki ai handai la ki let jing sen ki mi kumju kamdan ka jing kela kamdan ka transformation namar balai am shim la penlong senran ki la shu penlong niam kan pi ubri balong niam un shulat jing sang umi jing sang kamdan ka ai ka baun le na ham tau Jesus Christ ngakran ni da ka jing kit kli ba da ka jing i bakala dai ka por ni bangin kendet ben riu bangi i baka balang ha ka spa snam ka ba ka ningkong kalong ka balang ka badak dau men sim bakhut kalong ka balang kabadan ka ikhtiar bat ka bor kalong ka balang ka babe iki min sim baman kalong ka balang ka bapelat lut iki ki bapang kitu ki ba syate ki bor jingdom haba ki let menyalap jaga gospel gibril la yatu bawat ki min sim baman ki mikno pat kadan ka ikhtiar namar ka hima jong blai ka dan bat ka bor ka hima jong blai ka dan bat ka bor kadan ka ikhtiar amban shu entertain rei nakata kadau kamdan ka ki samla mata kisha ki keni nak kan tat au baman ka perthai ka yo iki namar kim im nakata ka bor bet ngan pulih nak kitab jing ka kitab ka kikam ki apostol kalau nak ka pra ka khat ka basal
Bakum lu kini kisenran kilek ban yalap kita ki banget kila yalap dia kata kubur ka babha amsyu tang kini ki khat arbut kila kok ngu kini ki apostol kini khat wai kila kok ngu penlong semran bat hang ni kat khat ka basau mau pi ki kam ki apostol kan nang bapra khat basau barang bat kita ki banget ki bala pen sapret ki la yalap dia kata kubur ka babha syapang Jesus Christ kat syabakilat wei naki ulang Philip ubalalet sya kanang ba Samaria baula yatu ya kibri syapang Jesus Christ kat bakhandri wa habaki pat ba kila snap ya Philip nama ki sngow ki dakwa dik ban yo sngow ya kata kubur bat yo ya kita ki kamba kat bahunya wa shibun ba ki mensim baman kila lenyar bat labe no eki bat kila mi na kita kibri haki baki syam bat bun naki kibal panggap silan kila yok ya bat kadan kajing keman ha kata kasnong pi habau Philip ulat yalap dak bor nomor 8 baptis si udu mensim khu dan ka bor ka ikhtiar bala yatu bagi mensim baman kila lenyar bala be no eki hatu pi dang penan kam em ya kan ka jingbe mensim baman ngakeli jingkeli ni kita ki bayalap ya ka gospel pi la jupen be na em ki mensim baman tani kam dei tang wai ar dei tang ki bayalap dei tang ki kani kadai ya baro ki banget baki dei bandan ka ikhtiar bat ka bor ban be ki mensim baman ta yo pi om bang ayalap bakla androi pi ya kani mentah hakikam ki apostol ngada pi kwa ngin pensyai syu na ka gospel Markus ia ki kentin jong Jesus Christ ki bawang to ini puli na ki ka na ka gospel kat ku Markus kalau nang ba khat ngri kaniru kadai habau Jesus Christ ulami pap wai ka ju ka commission ia ka bau kren ha ka gospel Matias ndrei hangni ukham pensyai su ia ni lek na gospel Markus mentan ka ai kata ka jing penlong senran kat kelnang ka bakhat ndri kat ka bakhat san ter ko ni baula ong haki khilet syaka pertai bat yalap ya ka kubur ka babha ya wei pawai ya baro kamot ulu banget bat yo pen baptis an pen im hanrei utau bak kentat an penrem la penrem lupa nani an penrem yo kat ka bakhat nyau ka ong kini kidak kimbut ya kita ki banget kin be no ya ki ksut ha ka kerteng jonga kin kerenpat daki wei pat ki thlit ki bathamai ong khatra kin ra ya ta ki sen pat kin di kalau ga ba pensni ki kan am pensni ki kin bu ya ki ti bapang kin yo khya fi lai thu khat ba khandai ha bo Jesus Christ la dap kran ni kentin la ra na u sabenang ha kakti kamon jong ublai bat kita ki semran kila let keleng-keleng bat kila yalap biar kata gospel da ka ba da ka ba penskam ya kata jing yalap da ka ba mi da ba pen i sibun kidak khala pi hang ni kaya thu khat ba khanya wa kini kidak kin but ya kita ki banget kam ong ya pastor kam ong ya uno beriu jong ba unek tang kini ndai long kidak kin but ya kita ki banget lada pidai banget fimdai pastor na fimdai eru ya ro trangar ngamdai ngam khat yaldi bangadai pastor nga syu khat yaldi bangadai banget hau Jesus Christ hanrei daka jing ai jong blai ngi kok ngu ya kani kai ka bahu Jesus Christ ule ni penbe ki mensim baman sibun ba ki beri ki bangala yalap kita kilak ban saki kita ki bapet ya kan ka YouTube ka Facebook na sngoba kita ba fila yo ban penbe ki mensim baman nang fi ban saki kan ngam kwa ban rajak LD reng akwa ban wan ra pat ya ka jing sisa bakin comments kini thu sisa ya kan ba fi kilak mi sisa ki mensim baman fi fila yo lak lut fila long senran mata fila let yalap gospel hang ni ngam kwa ban rajak LD reng akwa ban saki ya kata ka ka bangayalap pi hang ni long confirm
hang ni ong no. And the disciples went everywhere and preached, and the Lord worked through them, confirming what they said by many miraculous signs. But kita kisendang kila lap keleng-keleng. But kila pen scam ya kata dak ba mi sibun kidak kala. Pinga kwa ban ong ba mdai tang mga banle kan ni mdai bangan ong ba pinyawan sanga ba pinya pen bangan pen be mesti bangman pi ngam ong ya kata ba piru ngakwa ba piru ki ba pet ya kan ni video lada pi dai pi kwa sisai ka jinglong senran panu blai duai let show blai puli be ngani khtin jong blai pi pin sabe men sim bangman hot dola da pi sngau dan jengkam ban yarap ya pi bangin hikai pelong senran wan ni kloi ban yarap ya pi namar bangile ya kan ni ka jing pelong senran mata ni hikai ki bikin beksud ni hikai ki bikin bu ki bapang ni hikai ban duai om syuk tang uai uar om syuk ban bakan ni ka gospel kan long professional ni tang uai uar mereka dai babaro kin experience babaro kin mat ya kan ni ka bor jong umen sim bakut pen ini puli na ka kam ki apostol kal nang baning kong khat bak phra uji Jesus khop ong ban kular yo men sim khu tang hang nu ne tang kita ki badai ki evangelist tang ki apostol tang ki prophet wong kum ni Ulong hang tu wong ba up ha Jerusalem khat ka pra wong fin yo diang nya ka bon walawan men sim bakut fin long kin dong pla Judea Jerusalem Samaria bat haduk ka bakut ka perthai kan mau haduk ka bakut ka perthai ki apostol ki kham im haduk ka bakut ka perthai ki la yap no nrei men sim bakut la kular ban ai kita barok bakin yo yalap haduk ka bakut ka perthai mano kita kadai manga mafi namar ka perthai kampat kut ni dei bandan yo men sim bakut lada baro ni penle kan ni ka jinglong senran kan ni ka jella me kale ajongi kanum long nang hi kumni kum bakalong mata kabun ka jing jelai ka jing di drop kabun ka jing jelai ka kam aurea ka kam pet film jaklia ka kam tu kam thiem ha ki bun ki ai ki liang rai lada ngi dan shisha ngi dan ki senran ki ba shisha Uwai puwai umdan la ka jong ka ikhtiar ban be men sim baman unle yalap je gitu gi ba di drugs gitu gi ba syate ke jing kim aurea ba syate akya ba syate ka men sim syaptin ki jing bisni ki jing pihun ki jing le arsap ki ai nang ta gitu gi men sim baman kin yo bani nang ta kin pen baptis ki bri nang tang yo pediang men sim khut dah ta kan kelah ka jela me kalian handai ladang ale tang manga ya kan jing long senran ngamla para bangai takada am semban ni ban pan popular el di handai ban pan popular ya Jesus Christ ban ya thu ba fidan ka ju ka ikhtiar ka bo finget em ngam semban ni ban shu thu ifi ba fin shu shong sa ba fin shu pek tang ka ni ka YouTube mrei ba fin bangan yo snow na pi ya ka text message bang Bakshan ngaru ngalak lek ya kan ka ju ngam sim shong shu tang ka jaka ngalak lek yalap gospel ngalak be iki men sim baman de harta kan ka hima jong blai ka yar ti hang ni ngam kren tang syapang ka jing be men sim baman ka jing penlong senran kam dei kam kut tang ka jing be men sim baman hanrei bangin ya ru ha ka hok jong blai ban le ru ya kamon jong fa pi lada ka syukut tang ha jing be men sim baman ni ban pen khia i bapang ngan oi pi uji sukres unum sngo bhai kata tawi ne puli na gospel Matias kal nang ba nyau kat khat bar puai ka ong baro ki bakhat yanga ba ong hanga atrai ini rong ha ka hima ki beneng hadai tan kita ki balle ya ka man ku pa jonga ini rong ha beneng ha kata ka sni jong ga jing bishat khat bar puar ong no baro kin wan ong hanga trai ngila ya thu lupa kerteng jong ni ngila be ki ksut ya kerteng jong ni ngila le sibun ki kamba kerteng jong ni khat bar pulai wong bat ngan ong pi ngam itu ya pi kino pi ki bele kambaman ki bapen khenya ka hukum jong blai pi o Jesus Christ omdai ba hikai tang ban let pen baptis ki bri ban be ksut ban pen khia kata kadai ka jing sedang rai o hikai ru bangin sumar ya ki hukum jong u wong amne gospel Matias nang ba aru prawa dah hikairu iki bakin sumar ki hukum jangan dah hikairu iki bakin le ya kanu ya ka hukum jang blai ka bamut bangi dan ru ha bangi dan ya kata ka ikhtiar ka babor bangi dap domen sim makut no ni dairu baniat ha ka hukum jang blai sibun kibri kidan ki babek sud ki bapen khia ki bapang rai kim dan ka jing em ka bakut ka baya dai bat kani ka ktin jong blai ki kran ya ka jing thu lupa andai kam dan ka jing khut ya ka jing em jong ki kan ma ba ka jing long sunran kam dai ka 100 meter race nga kran ni gitu ki balak penlong sunran di babe ki men simba man lada film dan ka jing em ka bakut ka ba ya dai dot bat kani ka gospel
akhir ka sungi Jesus Christ no ngam itu ifi kilat no fi ki menong le baman ki bapen khanya ka hukum jong oblay khat ngi binia ga jingku ka kentop yang aru bakren yang ga video bang adai ban check ya ga jingem la jong mana sungi hatu ngaya ne maka jingku jong oblay hatu ngabu thi jing thang em ya no hatu ka jingem ka barui bat ka jingem ka bapau ka dan em ka jing dai dor bat ka ni ka gospel lami nga syubek men simbaman hendrai ngamya ka jingku ngahap ban check ya la deru ngahap ban bakani ka ka standard jong ka him ka jong ka kien jong blai ban penlong senran ka mot kam kot tang haba filak Quran telit kam kot tang haba filak dat penbaptis fi kam kot tang haba filak dat ban be ki men simbaman pi pen ka jerong ka jing penlong senran ka mot u ba pi dei banga ma pi ni dei ban nang san hakata ka karakter transformation ni hakata ka jinglong ban be syaka jinglong jong Jesus Christ ban be haduk bangin nakot syakata ka long renyang jong Jesus Christ oi hang ni ngam kelun dan manu balak ban ong bangala janai hanroi ni sngau tu simat ba hak nakawai usnam syawai usnam nakawai ka singi syakawai ka singi na wai bana syawai bana nakawai ka tayau ka jingem jong i ka dei ban nang ten thamai syakata ka jingem jong Jesus Christ ban yak no e kan ka jing sam kwa jong ka do nei ban ya da men sim ba khu ko para banget wat so kenan ba filak syubek men sim baman ba filak penkiak egi bapang pa Jesus Christ ula kran syai haga gospel Yohanes kelnang ba sipau ini puli naka gospel Lukas nang naka gospel Lukas kelnang ba sipau kau kumni haba ka kelnang ba sipau kat ka ba khat nyo khat prater bar kata ka ba kita ki nyo phongot pi ndai su tang khat arngot ndai nyo phongot ni ki bal along senran bar kita ki nyo phongot ki senran ki balale arngot ki lawan pai ki dak kenan ki de thu hau jisu yong atrai wat ki men simbaman ki ko ngu habangi pendan kam ya ka kerteng jong ni uji sukres har khat bakhat prawang ho ngai i wang haki ngai i bo setan uhap kum ka leni na benan hakmi ngal ai ka bor fi bat ka ikhtiar bat ka bor bapin yu kata ka ikhtiar ka bat ka bor persyak ilong shun pi ba pilak ban yu rot igi psen igi nyang lar tham bat ka ai kan pen sni pi handrai tu wat kanan khat ka ba arpha wat kanan ba kita gi men sim baman ki ko mu pi handai tu kanan ba ya ka kerten jong fi la tho ha ka hima ki benang ni ha ban penting kenang ni ba ka jingat semran jong ni ka dai ka ba jalan uji sukres uang hakmi tau bamut bangayang ya ukelam kumju kani ka apply yang haru para bangai bang hak ban tenju ya leding hak ban yet ya leding man singi ka dok not jonga ho ngala lek ban be men simbaman la elap hibri kita gi men simbaman kila kan re andrei ka ai ka dok not jonga ka long ni em ka ai kita ki practice jonga ka dei ki jing em jonga ka long ni em kat kum ka ktin jong ublai ni em ka jing em ka ba pen so bhai u ni em ka jing em ka ba khut ka ba yaro yu ka ba duai ka badan ka jing ya dai ba ukpau ba hapna ka badan ka jing duai ka jing em ka ba puli ktin ka ba e chi sha yo blai ka ba ap khmi her ya kata ka jing wan jang utrai ka ba penlong senran ki weiru pi habangi penlong senran ya rap ne ya gospel ni isula kenan oh ngala syam yeldi ngala ya jing penem la ada pembaptis la biang kat ni oh Jesus Christ Quran habala ai gitu gitalan dan kamban penroi lada fi bu'ri ya katalan on sapan jikan batkan salong ka jingdat banyak ka basyir kai dan kamban penroi ya kan ka jinglong senran ni ban kampan penroi ya kan ka jingem ka bakhut banyak thu sigiwai rubani dan kamban em ka jingem ka bakhut ka baya daidor bat ka gospel jang Jesus Christ Hilan ban kamban penroi deh ta ka yar ka hima amba ka yar ka anak hangni ngai thu pi ba kamdai ban yar kanu ka ban pen kraw yo brio ndai ban pen kraw yo Jesus Christ ladang hikai fi ba pila nang ban long senran kam da pier kam da dan kam ba pinwan but yang kilet la ka jong
Yak bau Jesus Christ penlong senran siway kata kadai ka jingjok wat la pim wan but yang aru pim wan man syakrilang bat ngaru compare kata hari bang tip ban yo snow ba pi pila let ban em ka jing em ka batmai pi it yo Jesus Christ pi be men sim man pi pen khia iki bri pi em ka jing em ba khut pi kai iki wairu pi pen baptis bri ma pi ru pila ma pi ru baju pim dan kam ban penlong popular yo bri ban wan but yang hari penlong popular yo Jesus Christ kan gila let syakahima ki benang oh nginumnya kan iki bri ban let ya lap gospel kan ni kapor kibri ki syakhan man let lap gospel hanai nim dei ban khang man ong ni ban ai la lu la dau bri la mi si sana kapop uya si sa kadum kutin jong blai kam lei la dau man but shu ifi kam lei la dau man but shu la but yo Jesus Christ la biang ula let penlong senran ya ki wei pat dan po shu ban wan pi compare kata la dau kham ki ban pi ya ro utrai pi di ban yarap bat pisah bat bor bat mensim ba mauru unjak mensim ba mauru undan la jong ka ministry ba on yalap igibri ba unang pensai sai ki bai pat ki ministry kin peluk ki ministry ki babun ki balik ya ka ju ka jinglong senran sale ayu kata kam ilai hang ni dang duna pala te ki bri ki syate ka pop lata dang ini ministry ibarat ibang ale kat nungin la lai paula kat nungin la ban penlong senran ki bri rei la da na da ka jing ai jong bleng penlong senran nga penlong leader ngamut kin mi sibun ki tanat ministry bat kin let yalap ya gospel kin be mesin maman kin ben kya ibu pang kin yalap ya ka jing sisa ki jong bleng kin pen baptis bri hang ta kan ka jelam ya gala jong kin let kita ki senran sisa ki ba em gat kum khti jong bleng ki bam shulet jing ya sang shu ban shu syong hang to ki bam shulet na ka wei sunday struggle kaju sigaju ka pop pet si pet itu film jaklia snow si yarap iki wei ru mla rei sulong sa kom tu nong pang wa khro em kam sham khat yapi ban long nong pang khat ju pu ban pen khia e to ban sim japi ba pin le ki kamba ba pin ya ka jingjop lada pin dan ka jingjop mau Jesus Christ unumwan na mata kita gi basyaram ya di ula adap job kumnon setan unyo ban bia phong rai ba uran Jesus Christ habau Jesus Christ ula adap job ukhat yang hiru ban long kinong job apostol Paul wang hilong kam krau syuk ban kinong job namar bau Jesus Christ ula adap mipat lada pi struggle bat ka pop pi struggle bat pimla ban duai pimla ban pulih kat ba pimla ban yalap dikiwei kata kadai ka jing ka basya job kata pi kami osngo ya gospel ga bashisha pa Jesus Christ ukran sha ini lai arpuai tong ini puli nak kam nak kitab jing pempau lai arpuai wang omne wang how tau bajab ngan ai ban how tau bajab un syong lambat nga haka ket jema kun banga ngala job ngala syong haka bat ukpa haka kat jemu oh Jesus Christ dan haka kat ukpa haka ketika man ukpa ta ula dap job oh dawa ini bangin em gajing em ga bajab sisa ya kata kadai gajing sisa ka ketin jang ublai amla man tok ngaru man sya hapor bangadang dan haka niam ga rukom nga sulet jing sang to nga struggle bat kani ka pop jong gajing pet film jaklia kijing kwak berai kijing bisni kijing pihun kijing bam sok kijing bam kanan kadok nut ngam julet jalap gospel ru dan bor hiru namar bayal dir struggle lagi pause nam kamdan kata kajing em ga bajab bat haka bakat du namar bangam job nga poisnan syau setan nga poisnan ban long atheism kidi bab ngetsu yu blay ngam ra blay namar balay ngam dan ta kajing job ni i ta sakhi sya rei habau blay ngayo snau si sya ga gospel kabadai kat kumkutin jong bleng ayo snow bang adai ban kela ka bamot na hip-hop bang adai ban pla ban i no igi hip-hop ban let ban penbaptis ka jing penbaptis ban yo ira jing penbaptis umen sim bakhut ru ban yo jing penbaptis baga jing penbaptis umen sim bakhut nadu kata kapor ngala ayo lat lut nang ka pop pet film jaklang la ayo lat lut na gitu jing ketang ublay la nang transform nakasni hot ngamong banga janai sin janai ngampak janai hiru menta kidang bun ki ai ublay nang penkhut nireng ngala smotu ka tu ka pop barim gamdan shu baru ublay ula ai syai kan ka ikhtiar babor ban de kini mesin bamban wai ka ikhtiar ban keren kan ka YouTube bro ba sibun ki yo ban lat lut yo ban duai na ka YouTube bro yo ban penbaptis ki bro yo ban penlong senran ki bro oh ngakanan palap sisang amlong shu uju ngalak ban ong badak jing ai jong bleng ilong kam krau ban yong job ban nga khmi hir ban yo ya kendu yo Jesus Christ oh kala bang kan ga jing duai ngam ong syuk bangam la pen kuliah ba reng ong
Oh, kadok nut jangan kakeman palat banyak puli kini kuat mak. Kan ni kadok nut kakeman ban duai, kadok nut kakeman ban yalap gospel, kadok nut kakeman ban kok ngut yo belai. Ngam dai syu utau sinner saved by grace. Ka Bible ka mong ngam dai syu utau nang pop balapan im, na jing ai rei matang along uru khut ka ketin jong belai. Kaya tu hi bahabala sat ya fi daga snam jong belai pim dai syu ban khat ya ledi unang pop. Bun sin ti sakut ka kertang jong pi kam dai syu unang pop. Ka dai uru khut kenal habala pen khut ya fi da kasnam jong Jesus Christ habala sat khut ya fi habala fila dan yang mensim jong ublai fila dai rekhut dat fi ublai unang snai ka karakter jong fi jong na jong pi udang sna mental lang ba ki jing le lang ba ka ktien jong ublai lang ba mensim khut kadang tahu bangun yo banyak syam umar khamat ka thong jong ni ka dai banyak kan du yo Jesus Christ ka thong jong ni ka lang ban penyar ki hima jong ublai. Oh, nak bentar ka buram jong try nganget kalak syai la da pidang dan syuk-syuk gijing keli. Pilak ban teks santo apa? Pilak ban kontak yang aru ha Facebook sandan remai swear. Pilak ban teks yang ngini hikai no yang ga jinglong senran ba findak kaman shisha. Findak dan ka jing kaman kam kat ifi tang ba Facebook kamai spa mai pau. Ni findan lagi jong ki kam ki jam. Ngam ong ba pindai ban terekam terejam pindan lagi jong ki kam bau blame kor kui fi gijing dan jing am ndrai pinle ayu kita ki spa ki pau la da pi kam dan yo Jesus Christ pikam dan pim kamyak kum senran bat urang ngam itu pi pinle ayu kita kat no pin imang ni ka perthai prapos nam dai tapi dan yo Jesus Christ ngam pi de ile kan ga jing long senran kan dan ga jing kaman kan dan ka purpose pi boleh ba pha ngi bat ka jing temu ba ta ka purpose mangin im tenta ka buram jang utra ayaro utra de kita gi ba subscribe kita gi ba like kin like kan ga video ba kan subscribe pi la khat fi am tang ban fi praise and worship Filak ban praise and worship piatam kitam contemporary music ngam ong tadi ka basni mir yarwa nrai dara pimi nang tu pimlong senran pinle ayu pisakot sak ngapop pinle ayu gitu ki jingrai ka gospel worship ma kan ayu la da pi kamlong senran basyan rai la da pilong senran basyan oh yaro u try ngam fi ka buram nam tau try ka ikhtiar ka bod ka buram si upi pendan buram pi sai sok na ka tau try Hallelujah, ya Roh Utrai, kublai sibun.